Imat dei hangne kein ba ki ong, "No Messi, no party." Ym lah thaw pyrthei ka Inter Miami khlem u Lionel Messi. Kut noh ka lynti ïaid dang ha ka round 16 ha ka League Cup jong mynta u snem 2024. Pdiang sngewbha ïa phi ki paralok, ki parajor kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Lada dei phi iba dang thymmai, sngewbha seh ban subscribe ïa kane ka channel. Haba phai sha u snem uba la dep, kata ha u snem 2023, ka Inter Miami hapoh ka jingïalam jong u khlur ïalehkai ba kynsai tam jong ka, kata u Lionel Messi, ka la ïoh ban rah ïa ka League Cup jong u snem 2023. Hynrei mynta u snem 2024, ka Inter Miami ka la ïalehkai khlem don lang u Lionel Messi naduh ba sdang ka League Cup, namar ba u don hapdeng ka jingmynsaw. Kumta ka Inter Miami mynta u snem ka la kut noh ka lynti ïaid jong ka dang ha ka round 16 ha ka League Cup khlem don lang u Lionel Messi. Haba phai sha ka jingïalehkai round 16 jong ka Inter Miami mynta ka step pyrshah ïa ka Columbus. Ha kane ka jingïalehkai, ka Columbus ka la lah ban pynlem ïa ka Inter Miami da 3 la 2 kol. Haba phai sha kane ka jingïalehkai, dei ka Inter Miami kaba ïoh shuwa ban pynkhih ïa ka jar dang ha ka minit kaba 10 lyngba u M Rojas. Haba kut ka jingïalehkai ha ka kylla step, ka Inter Miami ka la tam ïa ka Columbus da 1 kol la 0. Bad haba wan ban ïalehkai ha ka kylla kaba ar, sa shisien ka Inter Miami ka la ïoh biang ban pynkhih ïa ka jar lyngba u D Gomez ha ka minit kaba 62. Kumta haduh ka minit kaba 66, ka Inter Miami ka dang lah ban teh lakam ïa ka bol ha kane ka jingïalehkai. Bad naduh ka minit kaba 67, ka Columbus ka la sdang ban ñion ïa ka Inter Miami kat haduh ba kan da lah ban pynlem ïa ka ha kane ka jingïalehkai. Ha ka minit kaba 67, ka Columbus ka la sdang ban pynkhih ïa ka jar lyngba u Ramirez. Bad tang 2 minit hadien jong kane ka kol, kata ha ka minit kaba 69, u Rossi u la ïoh ban thep ïa ka kol pynïakhaid na ka bynta ka Columbus. Bad dei ha ka minit kaba 80, ka Columbus ka la pynshai ïong hi ngaiñ ïa ki player jong ka Inter Miami, ha kaba u juh hi u player jong ka, kata u Rossi, u la ïoh ban thep ïa ka kol pyntam na ka bynta ka Columbus. Bad haduh ban da kut ka jingïalehkai, ka Inter Miami kam lah shuh ban pynphai ïa kane ka kol jong ka Columbus. Bad ka Inter Miami ka la hap ban pdiang da ka nam rem ha kane ka jingïalehkai. Bad kut syndon ka lynti ïaid jong ka ha ka League Cup dang ha ka round 16 khlem don lang u Lionel Messi. Bad ka jingïalehkai semi final ha ka Saudi Super Cup kan long shibit ka miet ha ka por 9:45 PM ha ka por mynmiet. Ka jingïalehkai kan long hapdeng ka kynhun u Ronaldo, kata ka Al Nassr pyrshah ïa ka Al Taawoun. Khublei shibun ïa phi ki paralok, ki parajor kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.